Nga ai khublei ïa ka Dorbar Shnong Mawdatpaki ba la ai jingbit ïa ngi ban pynlong ïa kane ka jingïalang hapoh kane ka jaka. Te ha kane ka por ba nang pynslem, ngi khot sa i Bah Social Syiemlieh ba dei ruh Working President jong ka Shillong City Congress Committee. Khublei ïa u Freddy, Secretary jong ka Block Mawlai Congress Committee. Kine ki rangbah baroh kiba ïadon hangne, khamtam u Bosong, bad kumjuh ruh ki nongkitkam jong ka Block Congress Committee. Nga ïeng hangne kum u nongkitkam jong ka Congress Party. Donkam ïa u Bah Wanseng kum u leader hangne ba phin pynjop ïa u. Te shong ha kti jong phi. Ïa ong lang baroh, ha ka kti. Ha ka kti. Bah Wanseng Jyrwa ba long u candidate jong ka INC jong ngi na Mawlai. Kyrpang kyntai u samla ba pynïaid ka jingïalang. Kyrpang ruh na ka bynta ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlaidatpaki. Kumjuh ruh na ka bynta jong ki baroh ki nongkyrshan, ki paidbah nongshong shnong, bad kumjuh ruh ki baroh ki dukan, nga ai khublei ïa phi baroh ha kane ka janmiet. Halor ka jingpynlait por khnang jong phi ban ïa ryngkat bad ngi ha kane ka jingïalang ban pynshai ka jingïadei bad ka nongrim na ka bynta ban kit ïa ki nongmihkhmat sha Khasi Hills Autonomous District Council. Kat shaba phai la ka long ha ki social media, la ka long ha ki newspaper, la ka long ha ki ïathuhkhana harum bad haneng. Bun ki paidbah ki kyrto shaphang kaei ka Sixth Schedule. Hato ka Sixth Schedule ka long ne em kaba donkam na ka bynta jong ngi ki jaitbynriew ri paid kiba la ki Khasi ki jong ngi. Ki paidbah nga hap ban ïathuh ïa phi ïa ka jingshisha. Lada ym don ka Sixth Schedule ha ka Constitution jong ka ri India, hato dang don dorbar shnong, hato dang don dorbar kur, hato dang don ka khyndew ka shyiap? Ki paidbah nga kyrpad ïa phi, ka jingdon jong ka Sixth Schedule ka long shisha ka jingïarap na ka bynta jong ngi ki nongshong shnong. Kat shaba ngi phai ïa kren shaphang kata ka bor ka iktiar jong ka Sixth Schedule, nga shu kwah ban ïathuh ïa phi ki paidbah nongshong shnong baroh jong ka Mawlai constituency ba ngim lah ban khlem ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka Congress Party naduh ka por jong u Jawaharlal Nehru. Kiba la pynlong sngewbha ïa ka jingtyrwa ban don ka khyrnit kaba hynriew ne ka Sixth Schedule ha ka Constitution jong ka ri India. Bad dei namar kane ïa kaba la ai bor ïa ngi ban shna aiñ ha kaba ïadei bad ka khyndew ka shyiap, ki shnong ki thaw, ki raid ki hima, ka kur ka jait bad kiwei kiwei katkum ka dustur ka jong ngi. Ki paidbah na ka daw nga sngewbha ïa phi ba kaei ba ka Congress Party ka leh ka long shisha ka jingmyntoi na ka bynta jong ngi ki nongshong shnong. Ym dei tang kata, ha u snem 1983, 91, ha ka por ba wanrah ïa kane ka panchayat system ha ki shnong ha ri thor, u Late Rajiv Gandhi ba long Prime Minister ka por u la kren shai ba ka panchayat ka parishad system ka dei ban treikam tang ha kito ki shnong ha ri thor ban pynlait ïa ngi na kane ka panchayat system. Bad ha u snem 1993 la wanrah ïa ka 73rd Amendment ban pynlait ïa ngi na kane ka panchayat system kaba dei bad ki ri thor ha ki jong ka ri India ka jong ngi. Ki paidbah ngi sngewtynnat ban ong ba kane ka Sixth Schedule ka long shisha ka daw ba ban ïada ïa ngi la ka long ha kino kino ki bynta jong ka ri Khasi ka jong ngi. Don kiba ong ba ka Land Transfer Act ka dei kaba ïada ïa ngi, ka long ka jingshisha. Ka Land Transfer Act 1971 ïa kaba la wanrah da ka sorkar Meghalaya ka long ka nongrim ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Hynrei haba phi phai bha ïa ka Land Transfer Act 1971, mano ba ai ïa ka assent? President u la ai mynjur ïa ka transfer na ka bynta ba lada ïa ki membership ki jong ngi. Ki paidbah ka daw ka dei peit bha ïa ka Meghalaya Land Transfer Act. La kren shai ba ka Meghalaya Land Transfer Act kan treikam tang ha ka jaka jong ka Sixth Schedule. Ka Meghalaya Land Transfer Act kam treikam ha European Road, kam treikam ha Police Bazar, kam treikam hapoh Jail Road. Namar ki dei ki normal municipal. Ka Meghalaya Land Transfer Act ka treikam tang ha ki jaka jong ka District Council, katkum ka paragraph 20 jong ka Sixth Schedule. Haba kumta ngi ong kumno? Mano ba ïada? Tang ka Meghalaya Land Transfer Act kam lah ban ïada lada ym don ïa ka para 20, ka paragraph 20 ha ka Sixth Schedule kaba ong shai ba baroh ki jaka kin dei ki jaka tribal, lait noh tang ka European Road, ka Jail Road bad ka Police Bazar. Kumta ngi sngewthuh ki paidbah ïa ka jingdonkam jong ka Sixth Schedule. Namar ba ka dei tang ma ka kaba ïada ïa ki tribal ba rit paid ha ka sngi ka jong ngi. Ngi kynmaw ba ha u snem ka 1900, ha u snem 2014, 15, haba ka High Court ka rai ban pynduh bor ïa ki rangbah shnong. Nga tharai ngi kynmaw ba ha ka por baroh ngi noh mynsiem, baroh ngi sheptieng ba tang ka kot ka sla ngim lah shuh ban shim rangbah shnong. Dei ynda ïaid sha Supreme Court ba ka Supreme Court ka ong kaei ba thoh ha ka Sixth Schedule, kata ka long ka bor, ym lah ban khang ïa ki rangbah shnong ba kin treikam namar la ai bor ha ka Sixth Schedule. Tangba ngi sngewthuh ba ka Sixth Schedule ka long kaba donkam tam. Don kiba ong ba ka Sixth Schedule kam lah ban ïada ïa ngi. Hynrei kane ka long, kam long ka jingshisha. Ïa ka Sixth Schedule ka long kaba khlaiñ ban ïada na ka bynta jong ngi. Ngi sngewthuh ba dang hi khyndiat sngi, khyndiat bnai, ngi dang lah ban pass ïa ka jingïadei bad ka Elaka Administration Amendment Act 2023. Ha kaba la ïathuh ïa ki seng kynthei, ïa ki seng long, ïa ki seng longkmie, ïa ki seng samla, ïa ki dorbar shnong, dorbar dong. Ba dang dei shakhmat, kawei pa kawei ka shnong, kawei pa kawei ka dong ka dei ban don ïa ka register shnong. Ba kim lah ban ai certificate ïano ïano khlem da buh kyrmen thik ha ka register shnong. Dang da ka dei ka wanrah ïa ka Khasi Social Custom of Village Amendment Act 2023 ban thep ïa ki dorbar kur, ïa ki jingtreikam jong ki dorbar kur, ïa u rangbah kur, ba ka dang long ka jingai pathar ïa ki certificate jong ki nongshong shnong, khamtam na ka kur, ka dang ba pynïaid ïa u rangbah kur. Kat shaba ngi phai ngi ïohi ïa ka por jingïarap jong ka Sixth Schedule na ka bynta ban ïada ïa ki nongshong shnong. Kumta nga sngewbha ban ong ïa phi ba ha kane ka election ban jied ïa ki nongmihkhmat, ngi donkam ïa ka party kaba biang. Ngi sngewbha ban ïa Bah Wansen Jyrwa, u samla uba la ïeh, uba la rangbah, uba la ïaw ha ka Cyberghat, ha ka Sima, ha ka synshar khadar ka Hima Khasi Bah. Ngi donkam ïa ka ban ai ki kawang ki kadiang na ka bynta ïa Bah Wansen Jyrwa ban ai ka jingkyrshan ban pynjop ïa. Ma phi sngewthuh ba lada ka Congress ka wan hangtei, ngin nang lah ban shna shibun kiei kiei na ka bynta ban ïada na ka bynta jong ngi. Lada phi ong tang ïa Bah Pynshngain marwei ba ngan synshar ha District Council, kata kam lah ban long. Ngi donkam na ka bynta kiwei kiwei ki candidate ba kin long ki nongjop, nang ban lah ban thaw ïa ka Executive Committee kaba khlaiñ hangtei. Na ka liang jong ngi kum ka Congress Party, ha kine ki khyndiat bnai, hadien ba ngi la ïakren bha, ngim banse ban weng noh ïa ki synshar ban ïatreilang bad ka NPP. Kane ngi leh namar ka jingkwah, ka jingkyrmen ka jong u paidbah jong ki nongtrei party ki jong ngi. Ba ngi ïai sngap ba ha kane ka election mynta ki paidbah kin ai ka jingshaniah pura ïa ka seng Congress Party. Khnang ba ngin don ka EC jong ka Congress Party hangtei kaban ym ailad ïa ka sorkar ba kan leh katba mon, hynrei ba ngin check bad ba ngin treikam na ka bynta ka bha ka miat jong ngi ki paidbah nongshong shnong. Hynrei kine kiei kiei baroh ka shong ïa ka mon jong phi ki paidbah. Te kata ka kyntu nga ïa phi ba ha kane ka election sngewbha ïa phi paidbah ban ai ka jingkyrshan ïa ka Congress Party ka jong ngi. Namar ka jingpeit ka jong ngi, ngi sngewthuh ba lada don kawei ka party ban synshar ha District Council, ba kawei ka party ban synshar hapoh state, ka Kan long kaei kaei kaba itynnad, namar ba na ka liang ka District Council ngin ym ailad ïa ka jingleh mon katba mon ka sorkar na ka bynta ka bha ka miat jong ki paidbah nongshong shnong. Ka jingpynshang jong ka sorkar ban wanrah ïa katu ka Land Investment Promotion Agency, kaba ka jingthmu ka long ban thied noh ïa ki khyndew ki shyiap ha Ri Lum Khasi, khnang ban ïoh ai ïa ki corporate ha ki company kiba heh ban ïaid lad ïa ka Land Transfer Act. Nga ong ïa phi ki paidbah, kynmaw bha, lada phim ai ïa ka Executive Committee ha ka District Council kaba long pyrshah ïa ka sorkar, nga sheptieng ba ïa ka District Council kan long tang ka rubber stamp jong ka sorkar, bad kata wat nym ong ei ei ïa ngi ïa ka Congress Party. Ngi donkam ïa ka Congress Party kaba khlaiñ hapoh District Council ban pyrshah ïa ka jingthmu jong ka sorkar ban thied noh ïa ka khyndew ka shyiap jong ka Ri Khasi ka jong ngi, khnang ban ai sha ki corporate kiba heh bad ba ngin long mraw ha ka jong ka ri. Ka District Council bad ka Congress ka wan ha ka bor, ngin ym ailad. Kumba ngim ailad ha ka por ba leh beiñ ïa ki dorbar shnong ki jong ngi, ngin ym ailad ha kine ki bynta ruh. Kaba ngi sheptieng ka long ba ïa kynnoh ïa ka District Committee ba tlot hangtei, ïa poi ïa ki por ba ka sorkar ka leh katba mon. Ym dei tang kata, ki khun samla kiba kyrduh kam kyrduh jam, ka shaba phai, ngim don kam don jam. Ka Congress Party ka don ïa kawei ka agenda kaba khmat duh, kata ka long ba ki firm, ki companies, ki institution, kino kino kiba wan treikam, ba wan seng kam hapoh u pud u sam jong ka District Council, ki hap ban thikna shuwa katno ki lah ban ai kam ïa ki khun samla ki jong ngi. Lem kumta, ym don NOC, ym don license, ym don consent, ym don permission ïa ki, namar ha khmat ïa buh shuwa ïa ka lad ïoh kam ïoh jam ïa ki khun samla ki jong ngi. Ngi donkam ïa ka EC kaba khlaiñ ban shna ïa ki aiñ kiba khlaiñ na ka bynta ban ïada ïa ka Ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi. Kiwei kiwei te ki dang lum than, kiwei kiwei te ki dang junior than, kim pat experience kaei ka khoh ruh kaei ka khoh ram. Ngi kiba la ïeh kiba la ïaw, ngi kiba la ïa kiba bun ki them ki jingïa, ngi sngewthuh kham bha kaei ban pynbha ïa ka District Council. Mynta kane ka High Court lem bad ka Division Bench ka rai ba ka District Council Court bad ki District Session Court ki lah ban shim ïa ki case ba ïadei para tribal para Khasi ruh. Kaba mut ka District Council Court ka jong ngi kam don bor shuh ban shim ïa ki case para Khasi ruh. Ngi sngewthuh ba ki leit sha Supreme Court, ka Supreme Court ka ong em, ïa ki case para Khasi, ïa ki case para tribal, ym dei ka District Session Court, ym dei ban leh ha District Council Court. Namar kata nga ong ïa phi, ki briew ba la rangbah ba la ïaw, ngi sngewthuh kumno ban ïada ïa ka Ri Khasi jong ngi da ki aiñ kiba skhem. Ka Ri Khasi jong ngi ka donkam ban shna bun ki aiñ kiba skhem ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi, ïa u pud u sam bad ka Assam. Ngi donkam ïa ka Executive Committee kaba khlaiñ hapoh District Council. Ba lada phi kwah shisha ban ïohi ba ka sorkar kan ym lah ban leh katba mon, jied ïa ka Congress Party kaban ai ïa ka jingsynshar hapoh District Council, kaba ngin ym ailad ïa ka sorkar ba kan leh ïa kano kano katba ka mon na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ki paidbah nongshong shnong. Nga ym kren shibun kiei kiei, kren shibun na ka bynta jong phi baroh kiba wan ïa ka jingïalang. Nga kyrpad ïa phi, lada phi mih nangne, buh tang ïa kawei ka thong, kata ka long ba la kumno kumno ngin pynjop ïa Congress hangne hapoh Mawlai, ba wan shen ngi long ïa MDC, ba ngi ïoh Executive Committee kaba khlaiñ na ka bynta ban shakri ïa ki paidbah ha ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad ha ka 20 tarik ïa ki paidbah ban shon ïa ka shap ha ka dur jong ka kti. Khublei shibun ïa phi baroh. Khublei shibun sir ïa kito ki jingpynshai jong phi ïa ka nongrim. Khublei shibun ïa u shongkhlor jong ngi. Ba dei u GS jong ka Mawlai Block Congress Committee ba shim ïa ka bynta ban pynïaid ïa ka jingïalang hangne ka janmiet kaba mynta. Ki kong ki shap eh, ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad ba i don ryngkat bad ngi. Ai ki sngi ki snem baroh kiba la leit noh, ba ngi long khublei kiba i don mynta ha kane ka por kaba mynta. Nga ai khublei ïa ka Dorbar Shnong Mawlai Mawdat Baki ha ka jingïalam jong u Rangbah Shnong bad ki Executive member jong ka dorbar shnong ba ki la ai ngi kane ka lad ba ngi lah ban pynlong ïa kane ka jingïalam ka jong ngi ha kane ka janmiet kaba mynta. Ka jingkhublei ruh ka leit sha i working president jong ngi jong ka MPCC, Bah P N Syiem, iba la pyllait ïa ka por ha jingpynkam ka jong i, kum uta u candidate uban ïakhun nangtei na pdeng Pynthorumkhrah, i la wan ban ai jingkren ban pynshngaiñ ïa kane ka jingïalam ka jong ngi ha kane ka janmiet kaba mynta. Jingkhublei ruh ka leit sha i working president jong Shillong City, jong president jong ka Mahila Congress jong ka state, bad baroh ki nongkitkam kiba la synran lang ïa ngi hangne jong ka Mawlai Block Congress Committee bad jong ki Mawlai Block Mahila kiba la don lang hangne bad ki youth ruh kumjuh. Ka jingkhublei kaba kyrpang ka leit sha phi ki paidbah nongshong shnong jong kane ka shnong Mawlai Madaipaki, Mawlai Phutmawri, Mawlai Umjaiur bad baroh ki shnong Mawlai kiba don hangne hajan jong kane ka jaka ba ngi pynlong ïa kane ka jingïalam ka jong ngi ha kane ka por. Bad kumjuh ïa ki nongshop dukan kiba don shilynter jong kane ka jaka bad ki ïing ki sem kiba ïohsngew ïa kane ka jingsawa ha ïing ha sem jong phi, sngewbha map ïa ngi bad to ïa shah tang khyndiat por ïa kane ka meeting ka jong ngi ka sa wai noh. Khamtam lei ki khun samla ki jong ngi kiba la pynkhreh ïa ka jingïaleh exam jong ki ha kane ka, ha ki sngi kiba la wan kiban sdang ïa ki exam kiba pher ba pher. Ïa nga pynslem shuh ka por, ngam shah shuh, ngan ai, nga bun bah kiei kiba kwah ban kren ha kane ka por, hynrei ngan hap ban ïaleh katba lah ban pynlyngkot ïa ki jingkren ki jong nga namar ngi ïoh ka por tang hapoh, tang haduh 10 baje ngi la pynkut noh ïa kane ka jingïalam ka jong ngi. To nyngkong eh ngan pynithuh ïa lade. Nga dei i Bah Wanseng Jyrwa, ba shong ba sah hangtei hapoh Mawlai Nongkwar. La kha, nga la heh, nga la san hangtei hapoh shnong Mawlai Nongkwar. Bad naduh ka jinglong samla ka jong nga, nga la kit, nga la bah ïa ka kam ha shnong ha thaw. Haduh kane ka khyllipmat kaba mynta ka dang dei uta u rang ka jingkit ka jingbah ïa ka shnong Nongkwar, ba nga dang shu dep ïeh kum uta u deputy rangbah shnong jong ka Mawlai Nongkwar ha une u snem uba dang shu dep. Ki kum u briew uba la don ha syndah syndah bad ki paidbah, uba la don ka jingkit khlieh lem bad ka imlang ka sahlang, la ka jingïaid lynti ka jong nga ki phew phew snem ha kane ka kam ba nga kit nga bah ïa ka imlang ka sahlang. Nga la ïashem ïa ki paidbah, ki nongshong shnong jong ka shnong Nongkwar bad jong ka Mawlai baroh kawei, ba nga la ïohi ki jingeh, ki jingjynjar kiba ïashem hala hala ki ïing ki sem. Bad teng teng nga shait ïakynduh ïa kita ki briew ha ki ïing sem jong ki, kiba shem ka jingjynjar kaba haduh katta katta ka jingeh ïashem ba ngam lah lem da pat ba dohnud ka jong nga. Teng teng tang ba kin bam ka jah arsit shi sngi ruh kim ïoh. Kumba dei ïa kiwei ki ïoh ki jait briew, kumba ha ka jinglong briew man briew ngi dei ban ïoh ïa ka hok long briew man briew. Dei na kane ka daw ba nga sa shim ka rai ba ngan mih shakhmat ba ngan ïakhun ïa kane ka election. Namar ba ngan ïoh ïa kata ka bor ba ngan dang lah ban leh kham bha shuh shuh ïa phi ki paid nongshong shnong jong kane ka shnong Mawlai hi baroh kawei. Nga la ïaid lynti, ka jingïaid lynti ka jong nga na mynta ban kit ban bah ïa ki man sahlang, ym dei tang ka jingjynjar ryngkat ka jong nga. Hynrei kane kaei kaei baroh ka dei ka jingsaiñdur jong U Blei Trai Kynrad ka jong ngi ba nalor ba pynïashem ïa nga, ba pyni ïa nga ïa ka jingeh ka jong ki paidbah. Khnang ban thrang ïa nga ba ngan long uta uwei u nongkit, u nongbah, u nongïalam na ka kane ka shnong Mawlai, na ka ri ka jaitbynriew, ba long u briew ba la shemphang, uba tip ïa ka jingeh jong u duk u suk, u kup shiliang, u sem shiliang. Nga la don hapoh ka Congress Party la bun bun snem. Naduh u snem 2014 nga la bat kum uta u youth president hangne hapoh Mawlai. Ba nga la long ruh kum working president Bad tang ha kine ki khyndiat bnai, ki khyndiat snem ba dang shu dep la long kum working president, bad la long ruh mynta u president, bad nga dei ruh u candidate jong kane ka party Congress uban ïakhun ha kane ka election kaban wan mynta ha ka 20 tarik na ka party Congress. Kaba nyngkong nga kwah ban pynshai sha phi. Haba nga leit ban ïakhun ïa kane election hangtei hapoh KHADC. Kaei kata ka KHADC? KHADC ka dei kata ka ïing dorbar thaw aiñ. Kaban shna ïa ki aiñ kiba ïada kyrpang. Thik tang ïa ngi u Khasi Khara. Autonomous ka mut kata ka jingai bor, ka jingpynkup bor ïa ngi u paid Khasi Khara ba ngi lah ban synshar da lade ïa lade. Dei na kane ka daw ba sa kwah ban ïakhun ïa kane ka election khnang ba nga lah ban leit hangtei kum la kren nongïalam jong ngi ba khmat eh. Ba ngin lah ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ki aiñ kiba la don hangtei hapoh District Council. Ba ïada kyrpang ïa ki khyndew ki shyiap, ki riti ki dustur ki jong ngi. Ki nang lah ban pynkhlaiñ shuh ki aiñ na mynta ki kam khaïi pateng kiba ïadei hangne ki jylla ka jong ngi. Kum kita ki trade by non-tribals. Ki khun samla ki jong ngi ki la bun ba ha ka ri ki jong ngi kiba la nang la stad. Kiba don ïa ka sap kaba pher bapher, ba tei ki kam kiba pher bapher. Ki la don ka bor, ki la don ka jingnang, ki la don ka jingtip. Ngan btin lynti ïa ki, ngan prat lynti ïa ki. Ba kaei ka kam kaba ki khun jong ngi ki la lah ban trei, ngin ai lah ïa ki khun jong ngi ba kin sdang ïa kita ki kam, la ka long ha ka khaïi ka pateng, la ka long ha kino kino ki bynta ki kam kiba ngi lah ban leh, ban btin lynti na bynta jong ki, khnang ba kin lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Da ka mynsiem kaba sngewrit ha khmat jong phi, nga kyrpad ko ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawdatbaki bad jong ka shnong Mawlai hi baroh kawei. Ai ka kti kamon, ai ka kti kadiang ka jong phi. Nga wer nga khot ïa phi ïa ka jingïatreilang ka jong phi. Kane ka jingïakhun election jong nga kam dei ka jingïakhun jong nga, kane ka jingïakhun jong u paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai. Namar ka Mawlai kaba rah ïa ka jingkylla ha ka shnong Mawlai. Bad namar ka lawei jong ki khun ki kti ki jong ngi. Ai lad ïa ngi ban ïoh ban don hangtei hapoh District Council. Khnang ba ngin lah ban wanrah kata ka jingkylla hangne hapoh ka shnong jong ngi bad kumjuh ruh ha ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ngin pynthikna ba ngin ym ai shuh ki trading license sha kita ki bar jylla, lada ki khun jong ngi ki la lah ban leh ïa kita ki kam. Khnang ba ka ïoh ka kot jong kane ka ri ka jong ngi kan kiew. Ngi donkam ban kiew ïa ka ïoh ka kot jong ka ri ka jong ngi. Ngi donkam ba ka spah kaba U Blei u la kyrkhu kyrpang ïa ka ri ka jong ngi ba kan neh hangne ha ka ri ka jong ngi. Ym ba kita kiwei ki jaitbynriew kin wan ban trei ki kam ban luti ïa kita ki spah kiba don hangne ka ri ka jong ngi ba kin rah pat ïa ka jingïohnong jong ki sha ka state ka jong ki ban pynrung spah ïa ka ri state la jong state. Kata ka long kawei ki khun samla ki jong ngi ba kin ai ka kti kadiang ka kti kamon ba nga don ma nga uba ïa lynti ïa ki jingeh ki rai eh ki rai dam ba nga tip lut kiei ki lad ki lynti na bynta ban leh ïa kine ki kam. Ai wan sha nga, nga btin lynti ïa phi, ngan prat lynti ïa phi, ngan pyni ïa phi kumno ban leh kine ki kam. Khnang ba ngin lah ha kpa jong ngi, kan ym mih shabar jong ka ri ka jong ngi. Ka spah kan neh ha lynti jong ngi. Kaei ki mar kiba U Blei u la kyrkhu ïa ngi hangne ha ka ri ka jong ngi, ka dei ba ngin pyndonkam katkum ka jingdonkam ha kane. Hangne ka pateng ka jong ngi mynta, ym ba ngin shu kwah rah ban pynlut noh mynta ïa kiei ki jingdon jingem, khlem da buh shuh na mynta ki khun ki kti ki jong ngi lane ki pateng ki jong ngi ban wan. Ngin pyndonkam katkum ka jingdonkam ka jong ngi khnang ba ngin im, ym ba ngin rah. Ka party Congress, kaei kata ka party Congress? Kumba ma phi hi ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawlai la tip bha ïa ka party Congress, ka party kaba la rim tam, kaba la dei ka party, ka dei ka kmie jong ngi. Ka party kaba la don naduh shuwa ba ngin ïoh ïa ka jinglaitluid jong ngi na kita ka jingsynshar jong kita ki dohlieh. Ka party Congress ka la leh bha ïa ka jylla ka jong ngi kumba la kren ki nongkren na khmat mynne. Ka la ai ngi ka District Council. Ka District Council ngi ïoh lyngba ka jingpynkup bor ïa ngi ki paid Khasi dei na kata ka khyrnit kaba hynriew kaba la sot kaba dei ka dur jong ka Constitution jong ka ri India. Ngi ïoh ïa ka Sixth Schedule lyngba kata ka Article 244, Clause 2. Ngi ïoh ïa kata ka Sixth Schedule ha u snem 1952. Kine ki baroh ki dei ki jingtrei shitom jong kita ki mem barim jong ngi kiba don hapoh ka party Congress ba ngi lah ban ïoh ïa kane ka District Council kaba ïada kyrpang ïa ka jinglong trai ka jong ngi, ïa ki hok ki jong ngi bad ïa ki riti ki dustur ki jong ngi. Ngi ïoh ruh ïa ka jylla kaba pura ka jong ngi dei na ka party Congress. Ha u snem 1972, ha ka jinglong Prime Minister jong ka Indira Gandhi, ka la wan da lade ban pynbna ïa kata ka jylla kaba pura ka jong ngi hangtei hapoh madan cricket Laban. Ka Congress Party ka la ai ïa ngi u khaw ration, ka la ai ïa ngi kita ki job card, ka la ai ïa ngi ki smart card, ka MHIS. Congress Party ka dei ka party kaba peit ïa u duk u suk u rit u riang. Ka la leh bha haduh katta katta ïa kane ka jylla ka jong ngi bad kum kata ka jingsngewnguh ïa ka party Congress. To sa ko ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawlai, ngin siew kylliang ïa ka da kaba pynjop ïa nga nangne napoh Mawlai constituency. Bad ba ngi nang lah shuh ban pynkhlaiñ ïa kata ka riti ka dustur ka jong ngi, namar ka dei ma ka hi kaba la ai ba pynkup bor ïa ngi, ban pynïada kyrpang ïa ngi. Ngi nang lah shuh ban pynkhlaiñ ïa kita ki aiñ kiba ka hi ka la ai ha ngi. Bad da lei lei ruh ka party Congress ka dang pynduh ïa kita kiei kiba la ai ka bor ha ngi ki paid nongshong shnong jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Te shuwa ba ngan pynkut ïa ka jingkren jong nga sa shisien, nga wer, nga khot ïa phi ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawlai hi baroh kawei, da ka mynsiem kaba sngewrit, nga pan ïa ka jingkyrshan ka jong phi ba phin ïa mih paidbah ha ka 21 tarik, ba phin wer phin khot ïa ki paralok jong phi, ki bahaïing jong phi, ba dang step ngin ïa khie na ïing ban leit sha la la ki jong ki polling station. Namar kane ka vote ka jong phi kam dei kata ka vote na ka bynta ka jong phi, kane ka dei ka vote na bynta ka lawei jong ki khun ki kti bad ki pateng ki jong phi. Mih dang step ban leit sha ki polling station ki jong phi. bad ban pynshan ïa ka sha ha ka dur jong ka kti. Ha ka kti. Ha ka kti. Ha ka kti. Khublei shibun, U Blei un ryngkat lem bad phi baroh, da ai phi ka met kaba shet, kaba koit, kaba jingtrep, kaba dang lah ban pyndep ïa ki kam ki jam ki jong phi, ban pyndep ïa ki jingdonkam jong phi ba man la ki sngi. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un ryngkat lem bad phi baroh.